Je perlok kembang ala ong EP ban pendap yu preference number kadai kat kum kajing kwa lani kajing sultanat kajong phi ba phintre ha kini ki divisions lani ki post office kata ka bomod ba preference number kadai ba phinjit hangno phi kwa phintre kata ka bomod ba lada phi sha select ha kite ki preference lani kite ki division ki post office Shubu nakabanta ka example kum kani ka post office hapo agreng kani kadi ka divisions hapo mekhlaya but ka kaderu ka post office ka ba nungkong te ban pandam ya upus reference number pin haban sedang da u number banungkong hi kata ka bumut pi haban pandap serial number be Shubu menta pi kwa man pendap shipotally ki post office. Kata ka bomut pi hamban pendam kat kum kajing kwa lane kita ki division ki bajan bat ka jagasa ka jongpi shubu kita ki shipotally ki shinong lane ki division ki jan bat ka jagasa jongpi te ai kin jit ken na bedeng kita ki shipotally ai kinu ki division ki ba ya pikin patre kata ka bomut ya kita ki shipotally pi hamban bu ya lane pendap ya uni preference number in order lane in serial number kata ka bomut ka division ka ban kong ka ba pimut ban jit ka ba shubu mta ka ba hajandu ya ban pendap number 1 ka ba kham pa ji khandia ya ban pendap number 2 ka kumta tater kain hadu ka shubu kwa ban jit shi totally kata ka bomut ba ya ban pendap ru hadu number uba shipo dengan try pila sungtu ha ba dei ban une preference number te lada pimpat sungtu ru pinsu ha ban comment hapo ka comment section jong kani ka video ka jonga super log ban pendam na ka bata kite ki post kesyongkat kum kini ki kategori kata ka bumut jong ki unreserved but ki scheduled tribes so kiwi ki kategori ki nomi hangne nama ngide tang ki candidates ki ba boleh haga ketin Hindi English and Khasi so na kata kata pijit hi ya kita ki kategori pi kwa ban pendap haga GDS ABPM ne BPM ka shongkat kum ka jingkwa jingpi pek kum kane number 71 highlight plang kane kadika us jongki unreserved kamdei jongka ST hari kadei jongka unreserved tamba kum hangni ka number 78 ngani nyupra kade po lau bertun kane pade kadei namta ka post jongki ST kalong kum tu ka jingpia ya ki kategori kat kum ki post ki balai hapo ka post office Tishu ban pen tikna ya kini ki post preference number chisin ba phila de ban pendap ya kita ki preference number kata ka bumut ba kala long thik kumba phila de ban apply na ka banta kita ki post te umdon kamshu ba phin ong balei umla ban apply chisin ba phila de choose phila de tik phila de pendap ya ki post preference kata hi kala de ba phi apply na ka banta kita ki post so hadin ba phila de upload di kita barok khoi te saklik hangte batho declaration satik hangtu ba mi u box blue hangtu te din ba phila de bantik hangte te sa scroll shapo pinsa yu i ya ka option ko batho save and proceed hadin kata sa print no kala long bat kan pen EAP ya ke details jong pi barok khoi